ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course ka bala ithu da ka Indian Nursing Council ka by admission ka badunatam but 6% ka jingyokam pila ru ban apply da ka education loan ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi naga Bynta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi yasno but ka ICA Katanat puli puthi jong ka Sorkar jilla kala pentep bakham menchua la penbet baka jaka Thoh exam Cuet jong ki samla puli along shaki center ki badan shabar jilla henrai hadien baki samla puli ki penpau ka jingsngo e ka Sorkar haringkat ka jingkershan jong ka National Testing Agency kala laban penbet thamaino da ka bawanra ya ki jing Thoh exam hangni hajalla la jong ka Jingpynbeit ya ka exam center kalong katkum ka Jingpynbeit jong ka NTA katkum ka Jingpyndap jong ki ya ka jaka baki kwa ban Thoh ka Sorkar kala penbana ba kamla alei na ka Bynta kituk bela jid hi ya ki jaka Thoh exam shabar kum shaport blair kidon khat arajan rius pa prapusangot ki samla puli ki bela register yaladi ban yakhun ya ka Cuet UG 2025 na kini nyaw hajar nyaw spa saupu arngon ki yo ya ka jaka Thoh exam hangni hajalla la jong sau hajar khandai spa saupu laingon ki yo shabar ka jalla bad nakini pan sau hajar rius spa san pusaungon ki yo hajalla asam bad khandai pulaingon ki yo shabar jong ka north east tang iwei ibayo shaport blair namar ka jingkwa hi jong ita hak jingai lat banjie dia ki center kidon artli ha Meghalaya bat santali ha Assam ki khana kiladei banjie na padeng kitei ki nyotli center khanang banlan len shabar jong ka north east ong ka khubor na ka Sorkar ka penpau ka jingsokman ya ki school bat ki college ki balai jaka ban pelong center ha kapor ka bakir ki e